Sa shisien pan kubla ye phi baro pidang ye pe ye ka khubor jong u mau phor nakaliang jong u mau phor ya ai kublai snem thumai araja ar pu ar basuk bakmen bat baroi kerhai ye phi baro te bangin ya chaprang bat ka khubor agani ka por tugine pe ye ki mat ke bakong san jong ka khubor kumne ba posted u omicron penbara ka sarkar jala deki kendon bethmai ha ke jala da kispangot poi hospital kinong yap mala bayo bi na kabam harengat ki khon swet ot ribon ke HSPDP youth wing ya ka yengsa ha maupon maukheu lej a jing rap ya ki ba anna sanut ki rang ba ban rakis nem thumai da ka jing ya jingi hapot umneu pediang snem thumai ka SW KHDSA she contain ar contain na ki chlor ak film khasi ba ak ha ka film yano pin kno. Very good afternoon to everyone. At the very outset, I would like to take this opportunity to wish all our press fraternity members very happy new year. I hope that this year brings you good luck and happiness. I have two agendas today that I would like to share with you. First is regarding the health review meeting that we had today. As you're aware that the new variant of COVID-19, which is the Omicron variant, is spreading very fast throughout the country. There are hardly 7 or 8 states which have not reported a case yet. And Meghalaya is one of them, and Northeast is, as a whole, I think only one state has reported 1 or 2 cases. But the speed at which it is traveling and transmitting is very alarming. And though most of the reports coming in from everywhere are showing that the hospitalization rate is far lesser compared to the Delta variant, and the death rates are also far lesser compared to Delta variant, but the positivity and the overall transmissibility is very, very high. So therefore, it is a matter of time before which the Omicron variant will hit Meghalaya state also. It is inevitable. So therefore, as a state government, though the Delta and the second phase or the second wave had given us a lot of push and a lot of infrastructure and arrangements and different investments were made, and we are far better prepared compared to what we were before the second wave. We as a government still feel that it is very important for citizens and the government to take precaution. And though this last 1 year has been very difficult for all of us, we still need to be very careful in the coming days. Keeping in mind the economic activities of the people and with a mind of ensuring that we impact the economic activities to the bare minimum, the government has decided to come up with some restrictions in the next few days in the state of Meghalaya. The details of that will come out very soon, but I will just give you a small brief. Number one, we will be having restrictions on gatherings. Gatherings will be not allowed, and only certain gatherings for certain purposes with very restricted numbers will be allowed, because gatherings is one of the main areas where the spread takes place. And so we feel that while we don't have a single case, maybe this is the right time to put some restrictions without affecting public economically. So therefore, the gatherings will be restricted. We will also have restriction in movements. So we will see some form of restriction on private vehicles coming up. So there will be some restrictions. It will be maybe different in different regions, different districts. But in Shillong city and in most of East Khasi Hills, we will have odd even system coming up.
Third thing which we'll be having also is that the entry into Meghalaya, apart from the double vaccination, you will be requiring a 72 hours certificate of COVID test, and if not, then you will be tested at the entry points. And this is again being done to ensure that there is absolute, very, very careful while the people who enter the state, so that they are fully vaccinated, plus they should be tested in 72 hours, or they will be tested at the entry point. Apart from that, there will be a few more restrictions. For example, we will be having the curfew will start at 10 o'clock in Shillong city, and other districts also. The deputy commissioners will accordingly take the decision. So 10 o'clock will be the curfew in Shillong, and all these will start from the 5th. I forgot to mention that. So all these restrictions that are there are going to start from the 5th. There will be a few more which will come out in a proper format and a written statement that will be issued by the government. And but I just thought I will give you some of the most relevant ones. And I would once again urge the citizens of our state that we know that these restrictions will cause you inconvenience, and some of you might feel that, well, why are we doing this when we don't have a single case? But we need to realize that the last phase was very difficult for us, and we do not want to be caught unaware, or caught at a time when the wave is already hitting us really badly. And though the hospitalization rates are lesser compared to the other variants, if the numbers are large, then the percentage also will give us, the absolute figures will go up. So therefore, though the hospitalization rates percentage will be much lower, that's what the data is showing in other parts of the country and the world. But as I said, if the numbers are very large, and if we have like 4, 5 lakh, 6 lakh people who are infected, even a 1% hospitalization becomes a very large number. So we have to keep in mind that we need to keep the numbers low. And at the end, of course, I would urge all our citizens to please follow protocols. We really need to be careful. Yes, the festive season was there, but now that this festive season is over, it is important that we put up our guards again. We need to ensure that we don't let our guards down, and we need to ensure that we follow appropriate COVID protocols and behavior. So my sincere request to all the citizens would be to please take this seriously. If you are able to control things in the next few weeks, then we may be in much better position compared to many other parts of the world and the country also. Kalalong ke bes ngausi bana ka jinga bam do lekmens nem tumai hapo kashnong yapmala is Giant Hill district kabalapan bait da kabalang henin ka shitring ukula lengkot araja arfuar jan baro na ki bangai kila kempang pre pinhiar pat poi hospital nadu ki khlung khna hadu ki kinthei bat ki rangba Habakren sha kanong tho khubor na cleariat na kalyang di Dr. SK Shila Specialist Cleariat Civil Hospital but Dr. CS Bare Senior Medical and Health Officer Cleariat kila tho ba kumbahadu shispa handru phungut kila poish hospital but arpo hadu lai phungut kidei kibela khamshi tomjur kumta na kalyang jong ki doctor kila ong ba kumba ka jingya bam le comments nem thmai kindang bon hakiri kisngi lakin tuwi ki pa ba ban long ki ba fikir khnang bakin lai na ki jingjia ki bas ngosi long ru bana kalyang jong ka bor sarkar kadan ka mansim khia ya ka ne ka kam na ka banda ka jingshinga jong ki pa ba iwe long kme ibalon ban up yai bahayeng jong I hapo hospital ile tho ba janbaro ki babam do ki la kempang pre pen hier lon henry mai nama ba imsham la bam do imsham la yo e ni ki jingpang nakaliang jong ki doctor ki lai tho ba ka dau jong ka jingpang pre pen hier ka de na ka dau jong ka food poisoning ni ka jinglong bi jong ka bam con imaginen y Hawaii Kusnam Gunto para Balang Harnasna. Yakmala. Yakmala.
Tani awai bamdo man sa hanin sitarin ni awai dari bamdo ngimtup na gami na do na jana na blo na nu ngimtup katang marin na step na arla bejen Benar sih. barok ya chia hiu jong ni hiu jong tu don ki bom don jepang no katuban ne tangi bopon di ba Hak nunggu kom kakta kata ka pri lat ka pria kakta kaprio kan ya. ka don di ba kai in di ba Shit. chit itu tang ka ta kong Kung ni ti lajan baro sisnam. ka jiano no na do na jan Emat lajan baro sisnam gisakta. da chan ni barok Tulung ru. Berendong baru kong Long ada Dr. S.K. Shila, kunjung ngidon ya Dr. Bare ini. Hari kesini sosi benong bagadon daging Hawaii badon nah tu ya senong nyak mana. Bat kini ka ngimten berarti kedau lagi nila register kumba njuk sispa njuk ko ngut ki case kiba den kedau ki don daging ya bam Hawaii. But imat kira yung bun bayo food poisoning. But na kita kumba abusan halu lai homat nila net bagi kami severe bahkan kita muncul. But dagani ang nakwa manang ba indon shibon kijing kawai di sini ngetepat bagi pak di kampus siap nak ki perkembang kijing bang atau komplit kijing bang na iyon dihambat na iyon sini kini roda dan kami hero ini bangin spek cekmat itu baru ba min insting tung di baiba di ni keparu medalian jong golongan do in sunkian in high investigation do kir man mungkin le investigation for yang malah ro da ikadar do ni ka food poisoning ka koi adugani hari ini dan kita bilang juga. I think even those we have admitted, I think by 1 day, 2 days, they'll be better. Will be such then. People should not get panicked. Such things happen. Usually get cases almost every year. But in huge quantity, this is, I think, second time in my career. Even I think maybe more to come. But I think people should not get panicked. The only thing is that every year, festive season, they should cook properly, whatever the items cook. The rest, I think, it's okay, no problem. Di peran tu sah, Private. tapi kalau di tak ini private, then my peer, ini kre, pasipon, tiada. Sutelap. Ngam yang ubam di dok de emrak tak ko ngam. Tekan cai ubam de warok tak persak. Ubam dok i de penhiar ko de tak ko ki. Ente I kena I wehe. Warok I ubam dok tak ki. hang no pi bom do. Ayat malah. Senang. Oh. Nong kong suk po de pite de kli de kerwin ri. Ngai ni wato de yang api. Ya pi am tak kejut. Oh ngakan se. Te kam no kya lang. Kam no ka. Katte de rukhoi ka dia. ki konsuet ki blasha e no chiteng por halaka jongga kime ka balapun bakha hakini ki banai baladep jong usnem arja arfway da ka jinkmen haka lifeway trik jong uno pra arja arfway kelayo ban od ya uribon kum kedak jong ka jingple ya ka yingsa jongki harangkat ka jingadon lang kinong elam bakhamat jong ka HSPDP youth wing jong ka maukerwat constituency nadu president but general secretary Yaka yeng jongki kon suet hashnong maupon maukau Southwest Kasil District layo ban sedang ban sina nadu ka khatlai trik unai weng araja arfway bat layo ban pendep haka arf nyau trik uno pra araja arfway nangta haka lifeway trik uno pra araja arfway pat nakaliang jong ka HSPDP youth wing haka jingelam jong kinongelam bahakmat harangkat kidukon
kilayo ban penlong ya ke jingalang belengkot bat hadin be kilayo ban od ya uribon kum kadak ban IT ya ke yeng syaki konsuet ke bodon laingot shipara habakren ha ke jingalang U11 san wanyang General Secretary ka HSPDP Youth Wing jong ka mau kerwat constituency ulapan pau ke jing snow kemen bakum ke kunhun ha ibor ibarin kalala yo ban penwandur bat penurlong ya ke jing temu kabaki kiladon nadu ban nengkong ban le ai na ke bentaki badung ki khon suet ki khon rangli da ka jing yo ban penchna ya ka yeng kansalong ka jingarap ban yada na uslam na kal air na ka benta ki khon suet ki khon rangli ong U11 san bat penpau bakane kadang long tangga jing sedang ban le ai na ka benta ki parado parasnam ki beshem bat yakendo ya ki jing ki jing jenjar ulo ongru badai tang ke jing eteli ka bela manwanra ya uso jong ke jing job la kano ke jing temu bakum ki brew ki don ban trei ha ke imlang ka salang ha ke ju ko por ulapan ken mawru baya ka ni ke jing temu ban penchna ya ka yeng layo ban sedang nadu ubnai naiweng arja arwei hadin ka jing yo I ya ka jing sha e konsuet jong ki laingot ki khon na ka daw jong ka jing khlat no ka kmi jong ki namar kata na kaliang ka HSPDP Youth Wing jong ka mau kerwat constituency kapan pawi ka jing ai kublai na ka benta baro ke balai don benta lang ha ka jing no senyang ban penuan dur internet ya ka yeng ban syong ban sa ki konsuet na du ki riurang ba ki samla shinrang bat kentai badru ki bala persang ban ai ka jingerap ban ye don kitilang ha ka ni ka benta ha ka ni ka sngi layo ru ye ka jingkren ai min sem bat kan ai kublai na uba heling lengkhoi rang ba dong jong gashnong maupon maukro na I meye Floren wartade bat kumju ru na u Kerban Singh wartade rang ba balang jong ka balang shnong Catholic maupon maukro ya ka jingalang lapanya da u kerpang areas imli president ka HSPDP Youth Wing maukrowat constituency HPDP ba nang yas prang nang ai nang yo kobor ba nang yas prang hakin sini bandang lamro Itang tin lihat populasi bot. Na kabunta jong kanikin jong kun jong kilap senakat kanikin nrengam dong ti tang kini kan di na kublai kita rakot. Kublai drai kan rat ni ayu aida me message sen ha kan kasni ka benta kasni ka cingkemen na ka benta jumi ui kam stam na ka benta kini ki kun suat ala ka kemiru kam don shu nung ni nasla patai ni se ha ka jingno ka jum kan ni kini ha kan kasni benta ba kan long sia kasni ka cingkemen ka ba sni ka job na ka benta jumi ki kun ba ni se ban kat paru se sen man ni kublai drai kan rat ni tau ba menong ai berbor pedang ke cingkon cingkia na ka benta kini kun samla juga nih SSPDP Youth Wing kita keluar kum ki samla ke bikit ya ba ya ka kya ya ka shon ki bujepet berbor ya ki kup siliang ki sem siliang ngakwa ban onglang hapreng jong ilang barok benta ba kum ki breu habang iya habang iyang habang im hagan ni ka imlang kasalang kalong bagat ka jing syakri ka jongi ki para breu kalong tek kumangi syakri ke jing syakri ke jongi ya ubler umjo kajing kener ke jongi kikiti kajing no ke jongi ya usniang syaka imlang ka salang nangai skam bahkan long kajung mentoy ya kita kibah priang ngiri ban sedang ya kene ka jing temu ke jongi nadu ubanai November hadin bagi UI ya ka jing klat no ka jong kimi jong kini ki laingut ki khon bat hadin jong ka jing I ka jong kupai kini ki laingut jong ki khon hapdeng jong ka jing sitam ka jong u ka mensim ka jong I ka khi ka mensim ka jong I kamla ban sya ban su setengah lagi jong ki skor bar ka juga por ban pet dari jong ki kmat ba ka ne ka jing persang ka jong I kan long ka jing mentoy ya kini ki khon banyada naga jingkriat banyada naga nuslap bat bakinyo ya kata ka yingsa kapan long ka jing saaj hakamet ka jongki bar ka juga poro bakinyo ya kata ka jing saaj hakamen sem ka jongki
kajing sedang kajongi kadang long katang mau jam uban kong bangin jam ya ka bangin yo bangin le sya ki pardo ki parasnam sya kita ki badon ya kajing sem bajing kendu ya kajing bajing janjar ngin skamru lamba jong kajing telilang jongi ngila baniat bangin jam na way usun jam so way pat banai na ka banta kita ke kendo ya kijing kijing janjar di lembah jong ni kapur ngas ngoban ai kublai kelum lang ya baro ki blai no seniang nadu ki rangba nadu ki prasamla ki donru ki blai no seniang nam tajongi nadu ki samla kan thairu ki bala persang ban ai jingerap nak banta ban don ketilang ban pensnaya kan gayeng tinah liang ka jongi kum ka HSPPU wing jong ka mokor konstituensi ngira ai kublai kerpang ya baro ki blai don ketilang ban penurlong ya kani gajing temu ke jongi ban ai ya kani gajing ai gift ke jongi nam ta jong fi ki konsulat ini skam ba kajing telihi kalong ka kabar kajing itu samlang jongi baro kum ki samla ban peni sha ki wei bangin langila kabare ru dai kajing teli da kajing ya lumlang ila ban la I la si dai tangi sembo I bari da bangi ila ban la ringi skam ba kanong kanuksa namta ki wei pat ki ba khamtame ki ba kodbor ki ba la ban la isa namta ki wei pat namta ki longing ki ba syam jinjar ki ba syam lanot kajing im kujungki haman la kajing im kujong wei buruhi ngidon la kijong ya dai blai trai kundat u don kat lam badni wei ni sala ban la ikini ki baro Hakashitarik jong ukulalangkon araja arfuar kat baka pertai baro kowei kanang ya lekmen snem tumai rengkat kijingle soba babun rukom hendrai kisan ngut kirang ba balelam do ba GNS merthong nakashnong maulengkar West Castles kilahir sya kashnong maukaton banle a jingirap ya ki arngut ki ba don ka jingduna ha ka jinglong renyeng nadu badang khai ki kitei ki arngut ki badon ka jingduna kidei ka bandarisha ka balakhatsan snem karta bat ka bidalis ka badang shipho snem karta ke bari ki khon kin thei jong uba barlin marngar bat ka kong nightingale marthang kitei kedang ba kilai ban a jingirap da ka pisa kaba kila sehi rengkat ka jingan no senyang jong ki wei pat ki paralok jong ki mga mi na gayeng ga batuk bat nga sutu ga jing duk ka ngala ji pai kmat ka tu ka ne ka bai bori badet dengan penuh ga jing rap itu di dalam kam ga jing rap ta ya ga jing dai bat ka ne gayeng ru ngas ni man ong ba ini wanda kata gajin mud dan su ai tapi kan gajin rap nang ba ni ngana gajin sem nang ba le se kan long gajin sabdep ka mulum mala kam dai gajin pendam di ayom baro dai kan long gajin rap se kam tam gine ki kun di jumi kin yo gajin ka kajin kemen gajin sanat hada ni kan du teng liak gajin mud yu pakhat janga ka phai se le kun di jong blai kaba uhi la pendi na ganes na deu ba ki dokli kim ma setia dan sung tu se wat dan sung tu lu dei ga ta ka snem mai na ga new year kai ga smash kan storm ka ji sung tu ga jong ki ka long dei tang ga shet ka kriat kal air clear na kal air ka ba he na kal air ka ba jai ta ngi dei ji sung tu na marga ta ga daw da nga sim no kum gana ga lagda ini dal na pat no ba ki lot ki badona peden ga justom nadu paralyzed na labano na ne ki wait pat ki jing pang ga yin tip rai ki long kum ni nadu nang kha dun ta but ta do blame dong ibet ban tan sa ne slak deu ga mod ba ki ai deng ye ga ju gi stom ka bala long na se ga jing ban ki gi yo sem nama pelai kijing dan rai ship hadi kapno kadai ga kaji kuthan jeng dine ki di ba gana jeng stom adang mat rai ni ngai blai tip khamba bani kadangi ni pakhat
Abdeng jong ka jing kriat jong ka mitlang ka Southwest Khasi Hill District Swimming Association haka lifeway trik uno pra araja alfway kala penlong ye ka jingi ni ka midnight swimming haka por khatway shiteng minmit hapot new mau kruat kani ka jingi jongki ha kani ka wa kalung kum shibenta ban pediang borom ya usnem thamai usnem arhajar arpuar but ya kani ka jingi lalam khamat dauba HS dingdo MCS ubadai ru USDO balasong thai jong karanika civil subdivision but ubalong ru kum president jong ka Southwest Khasi Hills District Swimming Association ha ka te ka mit ladon lang ru kum bakat prangut kinong shimbenta bakan tup ya kishinrang khat arngut bat kikintai hendrengut haga juk kapor layo uru man od yau kek bat pediang yau senam cemai. Ki kon juga pres ki balawan kenang kani kapor siteng senya ban saki ya kani ka program kujungi ke bangi jupan baik malak senam da kani ka jingi siteng met ban rakhe ya senam cemai arpo ar aku bangita ino syadin hakani pon tai ka senam arpor kuai kena kaleng jungi kum ka Southwest Khasi Hill District Swimming Association ai ku boleh pibarak bulan ni ke bagi swimmers ki bom dek swimmers so don lang bat ni kali port nyawan lang krui hang ne pane saki ya kani ka jing rakhe jungi ni senam mai ta jingi bat kumbang la ong pidum saba ngidon la ka thong habangi sengi kani ka association ka bangi thor ka moto ka long swim for clean waters taringi perkhat di kata kum dongin ong ba ning jingi bakan khoi kom den rega jingi jungi ka penlong ni ko rai ngi ke mensem ngin penlong ya kawa ya kini ki ki wa ki jungi bagi nong ki khoi te ka wei ka bang akwan tu bakum ka snong makurat nang bag skim MGNRJ ki lapan thamai ki lapan bahai ka ni ka ya ka ni ka no borok ka wei bat nang ni shikmat andra dep ka jaga sajan hang ti harum kinom sya syu hang ni masajan ban jingi ngila ban jingi ngemla syu pon kam sabon ngemla syu pon kami kini ki shampoo la ni ki wei pat ni haban syu jingi bat nang tatang kumta te nak leng nyong ai ku beli press ru ki balawan khnang mene don bat ni beri pi barok ki paj ba don ni ai bin rakhe ya ni ki snem go tmai de jing kemen de jing kermen ni ki bakoj bakhia ka pahu pahai yang ni barok ki nong chong jeng de dong ka thai ni ka ni ka pop neu de ka wa ka ba ni ong ma de ka lifeline jong ni hang ne ka ba de nang ne ka ba sa ya ka umba momri ya ka ni ka dong ka thai jong hi ka wei te tongin long gi beri ka sumar ya ka mariang ni sumar kham tam ki ni ka kani ka ka ba hajan e ngi ka bolong jing ku ndai tangi ka so kuran ri ya kini ki dong thai ma jan barok ya de ko porunta ai ku blai nam thamai pi barok kini ki khot jong ka swing station ki bom de ki khot ru le wan lang me sakhi yang ngi kini pot te kum kadak jong ka jing rakhe jong ni ya kani ka snem ka ba arfo ar ngin perlong de jingi bat bangir padi ni ki press bikin ring ba kin tan ba ngi ka por bangi jingi bat bangi ngi scam ba le se hagi digis ngi wonde la shalai singing sai I hagi kot kubor bagi YouTube per kan long mdai bo ong so serang bat pani kita ndai kan long khnang ngit pani hagi breu baro ba ngi sumar hi la ke jong yakini ki jingdon yang ko ka wa ban long ko khoi ka bolong sicha ka jing tuben ngi ka dong ka thai ro khoi tang ni tin bakhndet ai ku blesen thmai wa suk bakmen fi lang baro ai bangin mat ngi snem ka thmai ka jing kemen ka jing suk wat lang impat yaj kabakum kadung ini kendut lagi kermen di bawah haki jim di baro kita ini tin lihat aku boleh fibro aku boleh sibon ngasutanat ban nidan bentalang hani namar kadi kan long ru ka experience ngamo bangan kan long ka first time bangan trekam bat kiwe ki production house te kai ka bang hamstat ni kalong ba fi namang akan mau hakapor bangaru kadang sedang akam film lalu tu pun ada kamret, maybe ada kamret susu bani jong dap siate, jong dap entah kita arpo face nam, te kila kuat ban sina film, te kuat ban kiu seng ni kam ma, te ngakum balak kam he kan ni kam, te long bosyong no balak kam slam di bakam he long balak kam slam, te kuat ban air mensiam lang yaki kan, te nak kadang ngadan bental kan ni film jong ki. Te badan te bis akum no haba ki ak ki film apa PUE ba P atang ka film production jong adi kani ka jingkeli kadai ka basung tenat ha namar bona ki producer ki director nga ki ang bangam juak film jong ki ma te kani kan long kum ka jubab yaki kan bang akloi ban ak ban do ban nuru namdai bang akwa ban ak tang production house la jong tang kata hi
Jadi kalau long hangnya hakan ni kan benta long saya kumpul apa saya di producer mana kali ke story pang drugs. Dia ngadap dengan jing kemen kemakau pangyo keniat bani si mentalang akan ni. Long di part iba keniat ngalun kemen sim ba ngini kentiu lang para mangi. Dia kali ke sin balingkong bangin ni trailang ba kini kena sama. Mungkin producer buat director. Kalau si kata dengan atrai bagi buat kamsin ya, malong ini kan dari antap dari jingkaman berapa bah. Dan ia buat ai mensim, buat ai jingkersan, dia bisa kena semua, barang semua banyak semak. Sultanat pelat nomor ba sakadiru ka film mengayo do mentalang buat ba Daniel mah surat film bala kamsua banyangi. Te hak ina susdang ka film menta ba dak step jong ba lari komedi jonga te kam takayo skalat ba ba adap sabang laya itu perlok te hak ngisko ba long kadai kawe kalat kin bangin yot amon ne telang ba quick production bangin sak muchukut tang halade bangin yot lamon ai sim nang iwe ke kajing so jonga ba di ba film ngas sultanat marbale ka logum ka message nam tau ni drugs kum fi ba jingjale jum ni drugs hakane gari khas ke jingi along sebab pelat Parko kung jis puluh jengi ka story kalau mitek kum kajulong pakajuja haman la kisnong ang kitao ba tang ba sha sho sha mai sha tim laki kimi ki pa ki kun kisim baklano takaji pushoy jong ki parlok bat ki bawan na way na ar pakin gop ka jing sneo te kadai ka film kadai ko ka message kon pen ba kumno ki kimi bat mangi ki kun mangi di ban tip yala ka yanongorem bat gimde ban shim than ba imei habai kan yang imei bikran by easy hani di by by imkwa bagi kon jungi kan poi saka jingjat takatai ya jing iya larai nadu umsi no habakun hekaja ya no habakun hekaja Tekatungi la poi saka bakun jangga thuk khobor saji sen pan kublai shibon ya phi baro tan hadu begine shembyang kublai shibon